Kemas Banyngkong balapin minta Mawtawar haka arpui terik kulalengkot dau Reverend Father Sawlus Kharpran SDP usok blay uba arpui namaulai parish ubala syapin kentang haka arpau terik kulalengkot hau lingdok saat Most Reverend Victor lingdok haying maniba laim kra kalong kebesyok Mynsiem na kebenta kipat riunget Catholic jong kesenang Mawtawar bat kemaulai parish berok kawai. Hakini kejingle niam Phadar bathamai ulap haria bat kren ye kektien jong blay. Hakaba ulapin ken mawi ki kentien jong Jisu ubalaong. Ngala iet ye pi da kejing iet bam jukut. Uni ulingdo ula shem ye kini ki kentien kum ki ktien pira hakajing em jong u. Phadar Sawlus udai ukun jong ba dinos marbanyang balaklat no bat kakong Christina Kharpran ki basyong basa hadong mautunom Mawtawar. Kani kalong ying kadon prangut ki khon, lai ngut ki shinrang bat san ngut ki kentai. Lakha yu Phadar Sawlus haka arpo terik bena jemang usnem khat kendai spa kendai po. Lai ngut ki hinmen kentai ki wan hashwa jong u, bat udai ukun shinrang Banyngkong. Kahinmen jong u, Kristi Tula Kharpran, kalalong kesestar haka sengriu niam FMA. Hakapor no sngi lapin bot da ka procession Eucharist bakhod bala penlung Mynsiem mi ki pat reunget da ki jingdwai lamprang da Phadar bathamai hakani ki jingle nia hakani ka sngi lapin long ru ki jingle buram yu new Phadar bathamai da ki pat reunget ka parish maulai ki bakentup ki seng Samla ki seng rang ba bat kilong kami. Troy and on ringkat papi, kajing kulin aga gospel bakul, kat ko Marcus. And Allah tep atop yahu Yonis, Jisu na lecha Galilea, badulay alap ya ka gospel jingublay baduang. Kaya kababiyang kalapoy, barkahima ublay kalajang, do kala kabamut batunget ya ka gospel.
Ikat baudang yad harut keturiau Galilea. Ulayo Simon batu Andreas. Upara jong Simon. Bat ya babakia penok jar ha keturiau. Naba kilong kinong tong dokha. Uji sulaong haki. Ali buat yana ngan penlong ipi kinong tong rio. Margum tahi kila ino yala gijar bat kila buat yu. Ulalet kam hakmat bat ulayo ya Jacob ukun jong Zebedi bat ya Yohanes upara ju. Kibaladon hakali yang jongki bat kidang yaserdap ya kijar. Balmargum tahi ula khot yaki tekila ino yala ukpa jongki Zebedi halakali yang bat kinong bela bat kila bot yu. Ka gospel jong utroy. Shua jo kecing khot kumar da hapor dang red ngaladon gijaile kai borbor hayeng sipara ban kinyamas mama do biscuit lene da urti ngajaile kai te ini bibiru ibsastam tamo me iru ija simenta takamas ke bang ngajai kinyapor dang red hak tapor nampak suthu banong kabut iu banong lingdo nampak sutoi ngasule rumah tu si bahagia mana bagi lengdo kinya mas tengah support tenang boong giwai mo te dai anda ngalapoi hak kelas 7 kadon ke Khubor ba hak school jungi hamakhar para pascal lengdo kendak kata ka vocation camp bagi ong tengah lagi ko notice bala tho atau bila ban na kamata ka vocation camp general vocation camp ka badai saus ngi tingalong hai mai ko mai long em bang lai na kamata ni ka vocation camp pat ka weiru ngatrang te ban sa view generate ti mai kum tahi kum baju mlien borobor ban lung mi ki khun halor ka pane ban ye shong lang ha ka de pai ban ye siding ji blien baju tho khana ngi sapang ki por ke jing por samla jongi bat ka por ke jing ke ji ka bisham kum tahi la kli nga license lai wat long hatu me kwa sha ban pen kre ld ban dei long runiam ong hoi mai kan le ngan persang kan di ka bukshet kam ka don manta te sisen ikli license lai wat kumba ublei khot ya uni Samuel license lai wat ngaru akta kaju Khubor kaju kom ngala juba bi mai bangan lai kum tai mai badipa dak jing subun Mynsiem ile ong khelai khun persang tingala lai sakata ko shen kam sausgi har jing sisang am ju kwa ban jinai na lai yin na lai mai pa namar ngajin don mai ka jing tieng ba ban jai ni mai pa kamlong ba ka jing long khana ta bor haringam tip ra kumnu hakata ka jing lai vocation kam ko jonga ngala ban sa saus is klam don jing ting la ne kham don jing kwa ban wan no sieng ti andala dem mata dal awan sieng na debi kata vocation kam ngalawan sieng akas sigi ka babut kadai ka sinungkong mas dep si ublay ti may loong balay kun piwan no pila di ban let school sindan mo namar kadai school jungi mo dai ong imay kuwa wan siyang namar kuwa man tu ipi kai ka balancha hakan di ka vocation kam ti ngala share ngala tu imay kai ka balancha kabangada snow tanak adu kata ta yesam sibun ke parlok bat ka bakar pang kiwan na bun ki jaka bagi seng ba pero per kiwan
ban pentip yangi sapang keseng ke jongki kanang bin jiet bat ke bangas tenat kata por buksian kam kolong ba hagadia hasngi ke bob khadu uleng do ukta yaki kli jungi wai pe wai ba ai jingkar khu te anda dep kani buksian kam de komta kalaya kisngi kiya ngatrai ke tu jinglai buksian kam ko janga ngamur lakut mo ngamur lakut trai ngam poisho sino sinoru handrai hakawai kasngi pat ke mga pui perkhat lawan wei urang ba ubangi khot e unyi rubitus maulong trai jai bangi khot e unyi ilawan iong yanga malus pila dai badlai sakawai ka buksian kam syanong po dai da kamasiang ka bakamen ngalalia tu siyeng imay ipa temaki bat da ka jisul Mynsiem kila ibu yang syanong po kata kadai arjasan ho Disember na do arpwe do arpulai tiha ketu ka buksian kam pat kebdai syo ka general buksian kam kadai da ka buksian kam kebadai jong keseng jungi keseng selesian abadian bangla jiet ya keseng selesian hatur wala persang karla kat jai ban imha ban put bahai ji kai jongki kanang bangan sajir mo ban persang ban long dunyam tikum ta terter adil ko tupat ngala sya selek asa jiet ban dai generate dai generate kadan guksian kam kumba kan dai singi ai dai ha tu Khubor ka bangas ngau kenjam ruai akwa ngatamang panwan no siyang andai kata ka Mynsiem bat ka maila anda lapoy kasngi ka bukod imay pai lawan Shoh te adian ko tu bat ngaladay ban la sajir ban late ban sa generate kalau don kejing artin ha anda late generate nganam yo syu malekai football mo mensyang aja imlin malekai football lang ni kemudian nado dang red nganam yo syu banile kai bat ki perlok nganam yo syu ban syang menle ki kam ki ba kwa kum khana kata kajing ada tien ring la peson ba bat ti dang jing sebut Mynsiem ju imai kila ong ki kun kile ngin kersan ya pi bat le tenge kemadang kan mau hadukan mentah ketin ki ba imai pa yong yang tolong berbor bas ngurit bat ubo kanggo kidai ketin ki bayi besiau berbor ki skor ki janga walang asyam ke jenge hakelenti adu mentaru kidai ketin ki bayi mai pa besiau angayong tolong berbor ubo kanggo bat bas ngurit namar ke jing snurit kan poi sya ke jing kraw mi pi badi no bas ngurit ti kum ta hi kalaya ke jing ku jonga ke jing petkre ha generate bat kum ta ter kum apilios ngau menne lingba ka ni jing itu khana ani short story ke jonga ngala ban ong ba kemen para ku Samla mapiang ni badan ki badang don Khubor man snabe ketin jong blame cha skor ke jing khot jong u blay u khot habun ke rukom u blay u khot ingi wei pa iwei om tang yu khun lung om tang bio ramba om tang ya ki belas Samla and ray u khot iwei pa iwei Peit kum yu Abraham ha jing long temen jong u blay u lokhot ban len sakawai kari bat ke kular ke bau blay u bu khamat jong ba kayeng kesem jong kin yo ka jingker khu om ta kayeng kesem han ray kenong ba kasnong ka thau ke bau im kan yo ka jingker khu ke im lang ka salang bat un solong ru u kupa jong bubu jong ki bubuan baru blay ru khot tang ya Abraham nani tang hagi jinglong temen han ray u kharu ya ukna ko bangite pu Samuel leng ba kini kinuksa ki bangilios go na ketin ju blay kapin
kan mau yang ini bau play ukot yang ini way by way bat ka bakar pang kalong ukot yang ini syak jinglong rekoi syak jinglong hok ban im hok ku ba meneng long ye pi kum nu ban im hok dei ban tuai ban tip yu play ban don ban play ban syakri yu play kata ka bakar pang langi le ka nu ka kam lada ka barit ni ka bahe lada ngidon kata ka jingbut bahkan ni ka kam ka bangale ka dei mga syakri ublay sai ka jingka ku hangi ublay sai ka jingka ku hangi lada dei ki kme ki pa ki ba pet bahai ki khon ki kti ublay ai pli ka jingka ku snow sngi ban yo snow ba don ki long yeng long sam ba don satang ikme kepala pet nakadau ke jing buai nakadau ki bun ki jinja beper lani ka keme kampeshu ya ki khun kala lek pat pat wei brio don stang kupa le yu te komen ko para kini ke chukot jung play kolong ba kerpang na kabanta jungi ban im khuai lang ba ki kam ki bangile ha ki chim kastan ko jungi ban kandiat ngala ban itu pi ya kani ke jing tien im si ke bala im pila i ha jrong ngala i ye pi da ka ching i bom chukot ka bala shim no prophet Jeremiah kanong lai phuai de khot ka balai balai ngala chit da kani ngala i ye pi da ka ching i bom chukot kumbang la ong lai thui pi mana ngala shim ha ka tu ka jimpang ka bang ala don do knyang baro shirnyang de ublay u i ta ka dau khot yanga ka tu ka de ka wei ka noksa ka do mata ngam dot shu ka ta ka jimpang do knyang ka bet ka jonga de ka jing i tu ublay bat siburo ki jing sham ki bala sham ngaya thui pi ngala sham kumba san ne riu sien ke boong kejing aksiden boong mo akapor tangrit ngalaku ngoy utang marbul hakata kapor ada kan mak kia tu ki men jonga ba labadono ipakna iparakadu jong ipa labadono mai i ngala sangkut ani rendang melasu bari Mynsiem da khubor play luidon ipakna da ira yanga da khopong badi thap ha kata kapor mi uta marbol katuru kade ka wei ka bo play ula i ula chit karpang bat kumta ki bun ki jingja ki bangasam kumma ki jing accident ka boong ipi ngamla ba chair ka wei pa ka wei along ka bachrong kini boro ngakhen ba kade ki jing i ka karpang jong play yanga ula chit yanga banlong ta uleng do wan long ko tao syukri na kabanta ki babuon kaipat kabang kwa bat kentu na kabanta jungi wei bi wei ku bau blay la khot yangi syakajim khoi tungin persang bat im khoi ban le ki kam ki jam ki jungi na kabanta ka burom jong u ban IT ki kam ka bangile IT ho blay bakin long ki jing duai bat kin long kita kejing terwa ke bengi ai ublay wala dagim yo por bantuai na do men step hadu bandamit rei ai ba kejing trei jungi lahak sin share ka khadar lahak ka jing pe ki konik ti lahak pule na puthi ai ba kini kin long kejing terwa kejing duai ya kaman jong ublay un sakar khuingi bat ageturu ya ki long mi long pa banlong ki basbun kumut kumdo banlong ki basbun ban pitslur ya ki khon jong pi ban persang ban puli runyam lani ban le sibun ki jing puli ki ba ha jing start patai mata ki syam sibun jai ki jing puli pitslur ki ai Mynsiem ki wat ong ba ngadon tang away khun kan thai mlong ban pha ban long runyam ngadon tang away khun shenrang umlong pa yu Abraham
Pei kenusau Abraham kuno udon tang wei khun ubau play wai kataru akapor keba ladir por kubong no Henry Shisen kentu play ku Abraham mihaban le kejingkinya Abraham oleh shim milau khun Isak manra manai jingkinya kani kanuksa nakamanta jungi kikme kikpa balong ki basbun ban IT lada ki khun ki ti jong pi ki ong ko mai ko pa sha se nga malai persang sha se balai persang pide balong ki basbun ban IT lagi khun pide balong ki basbun namar ke mau lada pi IT hau blai yo khun ni ka khun jong pi un kur khu kerdo ya ka yin kesem jong pi asha laisha ngam dai bathok kli kini ki pa Mynsiem ki badan lang badang ne kumno ki sham ha ki ngasam ko chokki dai kijing IT jong i mai pa bar kijing IT ko chokki ala ka jing em makiyo ka jing kurku ka bakar pang ha ngasam bat ngaro ngala sham me kata adu menta dai bathok ublay uiet yangi ublay kwa yangi ban tip yu ban don badu ban shakri yu tungine shimanta hakani kenya ka kriam da ka berblay da ba pendam ya ladi ban tuai karpang na ka manta ka yi kesam na ka manta ki khod kikti na ka manta ka imlang kasalang Barobor ki jai duai na kamenta ka jingsuk ka pertai hatu ki ji duai na em na kamenta ka jingsuk ka Mynsiem la jong gidong ka man duai na kamenta ka jingsuk ha ka Mynsiem la de ndang yo jingsuk halade ka jingsuk kan wan ha ka yengasam ka jingsuk kan wan ha imlang salang ka jingsuk kan sawan ha ka pertai bro ko wai komen ko para ngendam hau blai ban duai karpang ha ka ni kya kriam rengkat tu ki temu ki balabu mena Induai bu play ku balong hakini ki puli lightly kene ki jinkot kau play ulakot ingi lawer ingi sha ka jinglong rekhoi sha ka jinglong hok Induai kerpang ba ka jinkot ju kalong ka kerpang bangiru ngila ban jubab da ka jingsor Mynsiem ban la ban skor and you Jesus Christ Sha belong to bakhoy ko try ki bakin kalalong kamet bat kasnam jong khun jong me u try jing Jesus Christ ya bu mela hukum mangpen mantai kini ke jing maya namar mo uhi hakamit balai ti no ya ula shim yaw kpu Bad da kabaingu yami ula tuai kerku ula kedia badula ai halkis ndan uong to shim batu bam kani pi baro namar kani kalong kamet chunga ya kabai naiti na kabanta jumpi
hakajo kerukam andala la ya ba ula shim ya kuri badak ba engo ya me ula tuai kerku bad ula ai ka halaki sundran uong tu shim bad tu di kane pibaro namar kane kalong kuri jong ka snam jonga jong ka jutang matumai bad bom jukut ya ka ba en pedmi na ka benta jong pi ba na ka benta ki babun na ka benta ka jing map ya ki pop to le ya kane man kan mau ya nga kajing maya jong kajing hai ngân khó đi Khubor mau pa berau kun berau Mynsiem berkuat. Tungin ya duai Ablay takani sakramen bapala Mila boa preng jangi Yaga jikin mau jing sha shistam jong me Tuyarabigi man buram ye kamer bagas nam jong me Knang bangin yo berbor kisah jong jing seus pa NEHU bahim barbasan shar Junom la junom Kaburam hakpa berukun bermensim berkui Kaburam hakpa berukun bermensim berkui Kaburam hakpa berukun bermensim berkui Kharpran Yidak nak kerja sukumen hado shikadaya Gimla Shaban Express kata kerja gimanjungi wala gani kriat ni snow baka Mynsiem kasa Khubor hado kata-kata kanu lali uni ka Shillong Mawtawar barni ulu mawtuno udak nak kerja giman ban priang ya utau Phadar batmai
di menta hang ni rengkat ba idang dang sesetes tamukim wala ada imdan lang hang ni ide ba i ba kompos kan de kecing ruai ba ngi ide tangki nok persngau hakita nang syukur ke jompi di dah kan de kecing ruai ya khubra ya pi Phadar Sawlus Kharpran ba ngi nakit ba ki ruyang ba kecing long ring dok sobre jompi kan long ko pu ba piang nang ne syakmat ba lu ikermen ba ngi duai ba uplay nang penmi syushu ya ki rang kan sai ba ki thai kan sai na kan de kishnong be ya jongi yang ini kecil ruang la kompos dari sesetes tamukim. Buat keseng Samla CMC mau Kenhun duai CMC Mawtawar Buat sab Banyngkong Na diyon sa ka blok Banyngkong kan buat sa ka blok B Riatamdong blok B Riatamdong Na diyon sa ka blok B kan buat ka blok F Wakadai Jempa blok F Wakadai Jempa Na diyon sa ka blok F kan buat ka vocational commission Maulai Parish vocational commission Maulai Parish Na diyon sa ka vocational kan buat ka Sengkantay Maulai Parish Sengkantay Maulai